Bun ngut ki heh jong ka NPP kynthup naduh u National Vice President ka party ba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ki la hiar sha Shella constituency kaba dei ka kut ba skhem jong ka UDP ban leit ïalap election na ka bynta ka kyrtong jong ka party ka Kong Grace Kharpuri. Ha katei ka jingïalang kaba la long ha Saitsohpen la pynskhem ruh ïa ki nongkitkam kiba wan na man la ki unit jong ka constituency ha ryngkat ka jingsakhi lang da ki spah ngut ki nongkyrshan. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u MLA ka Nongstoiñ Bah Macmillan Byrsat, MLA Mawryngkneng Bah Pynïaid Sing Syiem, MDC Mawphlang Bah Lamphrang Blah, MDC Mawsynram Bah Alvin Sawkmie, MDC ka Rambrai Bah Bynjop Pyngrope, MDC ka Mawlai Bah Tibor Pathaw, nalor kiwei kiwei ki nongïalam jong ka party bad ruh ki nongïalam ka NPYF. La ïadon lang ruh ha kane ka sngi u Bah Mosjoe Wanswet uba la ai ring lang ha ka election shiteng samoi na Shella constituency bad ka Kong Grace hadien ka jingkhlad noh jong u Dr. Donkupar Roy. Lada ngam bakla ma nga peit ïa ka record naduh 1972 haduh mynta ym don MLA kynthei na Poh-Shella, ka dei na Kong Grace. Ngam pat ïohi ha ka record ban don ki longkmie ki kynthei kiba jop MLA na Poh-Shella constituency. Dei don? Don ym don, ki rangbah nga tharai phi tip bha. Kaba nga peit ha ka record ym don. Tang ba ïa ka jingpynmih jong phi ïa ki khlur jong ka ri ka jaitbynriew, hooid ka don. U Bah JJM Nichols Roy, ki jong u Bah GG Swell, ki jong Bah HM Rapthap bad kiwei kiwei nga ong ïa phi. Ka history jong ka Shella kaba ma nga marwei nga sngew ban ong nga da burom haduh katta katta ïa phi ki paidbah jong ka Shella constituency ba phi pynmih ïa kine ki leaders jong ka jaitbynriew jong ngi kiba ngi don tang khyndiat eh ka ri India. U Jawaharlal Nehru, mutdur ma phi u Jawaharlal Nehru u wan wad khnang ïa i Bah Joy ha kito ki por. Dei na kata ka daw mynta ngi ong ba u kpa jong ka Sixth Schedule dei Bah Joy. Te phi na kata ka daw nga sngew ban ong phi ïakren ïa ka jingkylla. Ngi ïakylla kumno kein haba u shon lang shu shon lang. Phi kwah jingkylla te pynkylla kynthei noh shuwa. Hello, hello, hello. Nga tharai ka jingkylla dei kata shuwa ba nyngkong. Lada jia ba im biang ha u 2023, ngi ju bret noh ba u 2028. Bret noh ma phi kein ki leaders kiba ngi la pynkhamti, kiba phi la shim ïa ka kular, lada im biang te ngi shu bret noh. Mo Kong Grace, na phi mynjur na. Te na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ko ki nongïalam ba ïeit jong ka Shella NPP. Ka dei ka jingshisha ba ka don ka sur kaba ong ngi donkam ïa ka jingkylla. Bad dei ruh kane ka por ba ngi dei shisha ban pynkylla. Ai ba ka NPP party ha u 2023 kan nang kiew irat shajrong. Ngim synshar. Ngi ïa don lang hangne ïa ka ban sakhi ban ai mynsiem ïa phi ki nongïalam jong ka party baroh hangne Poh-Shella. I don i Bah Mat, i Bah Pynïaid ki MLA, nangta saw ngut kine ki MDC. Te san ngut bad i Kong Grace. Nga tharai dei ka sien kaba nyngkong ban bun ki leaders lane ki nongïalam ban ïa wan lang, ban ïa ai ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ha kaba ïadei bad ka jingpynskhem jong ngi ïa ka block NPP hangne Shella. Ïa don lang hangne ki nongkitkam jong ka party naduh ka state level, ka district level, bad samla, bad kynthei, bad rangbah, ngam jer kyrteng shuh. Nga ïohi ïa phi sha la sdang tyrkhong u ryndang namar la thngan. Te nga ruh nga sngewlah thngan. Te kawei kaba nga shu kwah ban pynpaw ha khmat jong phi, jait ba ngi la pynskhem nongkitkam. Namar don kiba phone ïa nga kine ki sngi. Ki ong, "Bah Prestone, hana ka don ka match fixing ha Shella." Te nga ngam sngewthuh ka mut aïu kata ka match fixing. Ynda ki kylla Khasi hana ka don ka jingsngewthuh jingmut hapdeng ka UDP bad ka NPP. Te nga ong kum kata ngam tip naei ka mih ka khubor. Hynrei ha kane ka tarik nga la ïathuh ïa kita ki rangbah ngan wan hi bad ruh ngan pynthikna ba kam don kata ka match fixing. Bad i candidate jong ngi ruh la pynthikna mynta. I dei i Kong Chris Kharkongor. Ngan ym bun ktien shuh ha kaba dei bad ka quality ka jong i, nga tharai baroh ngi la tip lut, ki la ïakren kine ki rangbah ha shuwa jong nga. Te kaba ma nga ma phi ruh kan long ka jingsah jingkynmaw na bynta jong ngi. Bad nangne ngin lah ba ngin trei shalyndet bad kumno ban pyntyllun ïa ki kam kiba dang sah na bynta ka election kaban sa wan ha u 2023. Te na ka liang ka jong nga ngam sngewdon jingartatien shuh. Nga ïohi ïa U Blei ba nga poi pyrkhat ba ka jingbthah na kiba lor, na kiba halor jong ka district ba ngin form noh ïa ka NPP Shella Block. Kane ka sngi ka la ud long. Bad nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh khoit ïa ka jinglong kaba kloi ban pdiang, ban ïa cooperate lang, ban ïa trei shitom lang ba kumno ba ngin ïa form ïa kane ka block. Te kine kiei kiei baroh khoit nga sngew ba hangne ba phi baroh khoit phi don kawei kajuh ka jingthrang, kawei kajuh ka jingthmu kaba lehse kaba ma nga bad baroh khoit kiba don hangne, kine ki nongïalam jong ka party ki don kajuh ka jingthrang. Katne phi don, sa kaei pat ngin kren. Kane ka long, kane ka sngi ka dei tang na bynta kaba pynskhem ïa ka NPP Shella Block. Hooid, kiba bun ki nongkitkam jong ka unit kiba ngi la dep form man ki shnong, hooid, kim lah ban ïa poi lut baroh khoit ïa kane ka sngi. Te hynrei pat nga ngeit skhem ba da ka jingmih ka jong phi na kane ka madan, phin leit sha ki shnong ki jong phi bapher bapher bad ryngkat bad ki unit kiba don ha ki shnong ki bapher bapher, phin lah ban pyntyllun ïa ki kam bad ban trei shitrhem. Bad nga ong ïa phi hangne ba kumba ngi ïaid ïa kine ki snem kiba la leit ha ka Shella constituency, ngi ïohsngew beit tang kawei ka sur, ka sur ba ngi kwah ïa ka jingkylla. Tang kata, naduh 2013 da kaba burom nga ïohsngew beit tang kata kawei ka sur, ngi kwah ïa ka jingkylla, ngi kwah ïa ka jingkylla. Te hynrei khlem wan kata ka jingkylla. Hynrei ha kane ka kynti nga sngewbha ban ai khublei ïa i Bah Mosjoe Manswet, iba la long kyrtong ha ka by-election, iba la don lang ryngkat bad ngi, iba la don lang bad ngi ha ka party NPP, bad khamtam ïa ki nongkitkam kiba na ka party PDF kiba ju don ki por kiba la leit. Bad kumjuh ruh hangne nga ai khublei kyrpang ïa phi ki nongkitkam kiba na ka Congress Party, na ka UDP Party, ngin ym lah ban ong ban da peit shim mention iwei pa iwei namar hangne la kyllum lang baroh khoit, naduh ki nongkitkam ki jong nga kiba rim, ki nongkitkam jong ka party PDF, ki nongkitkam jong ka UDP, ki nongkitkam jong ka Congress. Kane ka pyni kein ba ka jingkylla kan sa wan ha u 2023. Nga la ïakhun naduh 2013. Nga khlem ïoh ïa ka jingjop. Nga la ïakhun ïa ka by-election, nga khlem ïoh ïa ka jingjop. Kam pher. Ngam sngewsyier, ngam smiet, namar balei, nga don tang kawei ka mynsiem kaba nga kwah beit ban shakri ïa u paidbah. Bad dei tang ma phi kein mynta kiban don ha syndah jong nga ryngkat ki nongïalam ki jong ngi kiba halor jong ka party, ki ban ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa nga ha kane ka kynti ban don lang ha syndah jong nga, ban ïakyrshan lang ïa nga ba ngin ïatrei ïa ka kam da ka jingïeit, ngin ïatrei ïa kane ka kam da ka jingkitkhlieh, ngin ïatrei ïa kane ka kam da ka jingïasngewthuh jingmut. Bad kawei nga kwah ban ong ïa phi hangne, wat pyrkhat ba kane ka kam ka dei tang ka jong i kong. Kane ka kam ka dei ka jong phi. Sngewthuh ïa kane ka kam ba nga ong ïa phi, lada phi sngewthuh ïa kane ka kam, ngeit ïa nga, ym don artatien ba ha u 2023 ngin jop da kaba suk. Nga trei shitom met bad mynsiem na bynta jong ki paidbah. Bun ki por ngam ïathiah. Nga trei, lada nga long ka longkmie makna ruh nga ainguh ïa U Blei pat. Wai ïa ka bor kaba phylla shisha. Namar balei nga don shisha kata ka mynsiem bad nga da thrang shisha ba nga kwah ba ngan shakri ïa kane ka thaiñ kaba da sahdien haduh katta katta. Nga tharai phi ruh phim lah ban len ïa kata. Bad kaba pynlong lyngngoh ïa nga pat, sa ban dap 35 snem ka bat sah ka UDP. Bad lada ka UDP ka ïoh ban jop sa mynta, mut 40 tylli ki snem, lehse kin dang don ki ban leit noh na kane ka sla pyrthei, kin don ki ban nang tymmen bad kin ïohi pat ïa kata ka jingkylla. Te lada kwah ïa ka jingkylla, shim ïa kane ka kam ba ka dei ka jong phi. Shim ïa kane ka kam ba ka dei na bynta ka lawei ka jong ki khun ki kti ki jong phi. Shim ïa kane ka kam na bynta ka dei ka lawei jong ka shnong ka thaw ka jong phi, bad na bynta ka dei ka thaw ngi baroh kawei. Namar nga ju kren barabor, haba ngi shim ïa kano kano ka kam, ngi dei ban shim ïa ka mynsiem, ngi dei ban long committed ïa kano kano kaba ngi shim ha kane ka pyrthei. Ym dei ban ong ban ïasyriem ban shu pyrkhat ba kata ka jinglong nongkitkam, ym donkam ban trei. Dei ngan ong ïa phi, trei ryngkat lang bad i kong. Ngai thiah ngai dang shuh naduh mynta ka sngi. Khyndai bnai ngi lei ngin ym ïa. Hadien khyndai bnai ngan ong ïa phi ba ngin sa ïasngaid biang. Nga ïa lade nga sngew ba la dei khoh. La hiar shisha kawei, kam pher ngan sa sngaid hadien khyndai bnai ngi jop. Dei ne ym dei? Phi ruh phin sa dap tang da ka jingkmen hadien khyndai bnai, kohnguh ïa nga. Kumba la kren da ki nongmihkhmat kiba don burom ki jong ngi shakhmat, kiba la ju ïadon bynta lang bad nga. Phi la ïohsngew, ngam lah ban put turoi ïa lade. Te nga ju kren barabor, nga ong ba ngam wan na bynta ïa lade. Nga trei shen met bad mynsiem na bynta u paidbah. Te aïu pat kan shong tang ha phi pat, ba kum ki nongkitkam kiba la pynshet bad kiba la pynskhem ïa phi ha kane ka sngi, bad kiba la bam sngai. Sngewbha, wat nym lyndet ïa kiei kiei baroh khoit. Namar lada ba phi lyndet noh ïa kiei kiei, ka long kaei kaei ka pop kaba khraw ha khmat jong U Blei ruh. Ma nga ju kren ba kane ka kam kam dei ka kam kai. Ka dei ka kam, ka dei ka kam ïit ka kam im ka jong u paidbah. Te dei lyngba jong phi kein kaba ngin wanrah ïa ka bha ka miat bad ka jingkylla na bynta kiba bun balang. Ngin ïasnoh kti lang, ngin ïatrei lang. Bad ngin ym ran dien. Hooid, lehse ki bun ki ban sa kynthoh. Kiba ka jingkynthoh kaba nga ïakren nang mynta ruh, ka jingkynthoh kaba ngam sngewthuh sngewthaw na ka diang na ka mon. Phin peit khamtam haba ïadei bad kane ka border issue ruh, ka jingkynthoh kaba shah palat. Aïu pat kita kiba la leit noh, kiba la shu synshar ïa ki snem kiba la leit, aïu ki leh te? Don mo ban leh? Don mo ban die shisha ban shim ïa kane ka sienjam ban pynbeit ïa u Bor Sam? Wa phi katno ki phew snem naduh ba ngi la ïoh ïa ka jylla ka jong ngi, phim lah ban pynbeit. Ynda mynta ba la lah ban pynbeit kane ka sorkar ka jong ngi pat, sdang ban kynthoh lai lai pyrshah. Kaei kum kane? Mynne ngi hap ban ai khublei ïa kito ki khun samla kiba rwai. Sngap bha ïa ka jingrwai ka jong ki. Sngap bha, nga tharai phi la pyrkhat bha bad phi la ïohsngew bha ïa kito ki jingrwai, ki kyntien kiba ki ai mynne. Wat ai ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan long shi long kumjuh. Ka jaitbynriew kaba ju tan tylla ïa uwei uwei. Ka jaitbynriew kaba ym ailad ïa kaba bha. Mynta ba la sdang jan ka election, sdang ban kynthoh. Nga tharai phi sngewthuh bha. Balei tang shuwa ka election ba ju mlien ban ïa kynthoh bad ban tan ïa uwei uwei. Te nga ong ïa phi, ka party NPP bad ka sorkar hi kaba mynta hapoh ka jingïalam ka jong ka party NPP ki la trei shitom porbah shisha. Ki la trei shitom bad ki la shim khia ïa ki issue kiba pher bapher. Ka issue ha ka jaitbynriew ka jong ngi, ngan ong ïa phi, naduh ba nga dang rit te. Nga la kynmaw, naduh ba nga dang rit nga kynmaw, haduh ba nga la samla bad haduh mynta nga la rangbah la tymmen kumne ruh nga sngew issue shi issue, issue shi issue. Ka don ka daw. Hynrei ki nongïalam ki pyrshang ban wanrah ïa kaba bha tam. Hynrei pat ka bun than stang kiei kiei kiba lehse kiban wan ban tan tyllai shapoh ïa kiwei, ban pynsniew dur ïa ka jingtrei ka jong kiwei. Hynrei jingshisha nga ju kren ïa kine ki kyntien. Ka don ka miet kaban ïakren, kaban ïapyrkhat, ban ïasngewthuh, ban ïapynbeit ïa kiei kiei na bynta ka eh ka shon jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ym dei kein ban ong ban ïaleit sha surok sha syngkien ban ong ba lehse ban ïaphawa, ban ïakynthoh ïa iwei iwei. Ngim pynpoi shano shano lada ka jaitbynriew ka jong ngi shisha ka long kumne. Phin peit sha kiwei kiwei ki jylla kiba marjan bad ka jylla ka jong ngi, ki kiew step. Ngam ju da kham ïohi da long ban bun kita ki issue ki jingïakhih. Hynrei ka jylla ka jong ngi ki bun stang ki jingïakhih bad ki, lehse ban ong ban wanrah ïa ki issue kiba pher bapher. Hooid, ki issue ngim lah ban ong ban kiar, ngi hap hi ban solve ïa kita ki bun. Hynrei nga peit ba kane ka sorkar hapoh ka jingïalam jong ka party NPP ka la trei shitom shisha haduh katta katta. Te phi ruh paidbah, nga ngeit skhem ban ong ba ym dei ban shu shah ïalam bakla ha kiei kiei baroh khoit, hynrei kynmaw bha. Kawei kaba kongsan eh kaba dei ba phin sngewthuh hi, ka dei kaba phi dei ban sngewthuh na bynta ka lawei kaba phyrnai ka jong ka ïing ka sem ka jong phi, ka lawei kaba phyrnai sha na bynta ki khun ki kti ki jong phi, ka lawei kaba phyrnai na bynta kane ka thaiñ hi baroh kawei, bad ka lawei kaba phyrnai na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki dei ki long kiba kongsan tam. Lada mynta ym pat lah ban kyntiew ïa ki constituency, ym pat lah ban kyntiew ïa ki longïing ki longsem, ym pat lah ban kyntiew ïa ka eh ka shon kaba ïadei bad shimet shimet. Nga tharai ban ïa peit ïa kine ki issue mynta shuwa. Ïa shuwa katto ngin sa hap ban pynbeit ïa kine kiba kham halor. Hynrei phi ki paidbah, phi kum ki nongkitkam, mynta ka kynti concentrate beit ïa ka kam kaba kumno kaba phi kwah ïa kata ka jingkylla kumba phi thrang. Trei shitom beit. Nga ruh ngan don ryngkat bad phi, ngan ai mynsiem ïa phi. Ym dei ba phi phin lehse ban duh mynsiem. Katne phi don. Ma nga kein lehse nga dei ban duh mynsiem. Dei ma phi katne phi don. Mynta ki sngi ïa la dep form ban ïa la pynskhem ïa ka block. Ki la don sa ki primary unit. Te hangno pat ba ngim hap ban khuslai shuh, ngim hap ban khuslai. Trei shitom, trei minot, ba nga ngeit ba 2023 ngin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop bad ngin wanrah ïa ka jingkylla ïa ka Shella constituency hi baroh kawei. Bad nga kwah ïa phi hangne ba ngan kren sa shisien ba wat mynsngap ïa ki propaganda ba ki la sdang ban saphriang mynta. Ka ïing sawdong, kane nga hap ban kren, ngam banse, naba ngam sngewthuh balei ba na ka por sha ka por ba ki sngewtynnat bha ban ong ban kawang ktieh beit ïa nga. Ka la dei kumba ong i Bah Teibor Pathaw mynne, i MDC ba don burom, ïa ba ïa u soh hi, ïa u game hi uba mih soh ki sngewtynnat hi ban kawang. U ban don ïa ki mynta. Te ym lei kam pher ïa kata, kata kawei kaba kongsan bha nga kwah ba phin sngewthuh hangne. Ba ïa kita ki issue, ba lehse ki propaganda ba kin saphriang ka liang sawdong, ba ki ong shuwa beit ba wat nym jied ïa Congress, wat ju jied, wat nym jied ïa Congress, namar balei lada phi jied ïa nga, ngan rah lut ki skim baroh khoit sha Nongshken. Kata shi kata, kajuh shi kajuh. Te nga ong beit phi sa kawei mynta, nga dei ka MDC jong ka Nongshken. Nga lah mo ban wanrah ïa ka skim MDC jong nga shane? Lah ne em? Ngam lah. Mynta nga don ka election hajan, lada nga kwah pynbeit ïa phi ngan wanrah ïa ki skim jong nga nangta napoh Nongshken? Ngam lah. Ka long beaiñ. Te wat nym sngap ïa kine kiei kiei baroh khoit. Hynrei ngan sa trei ynda nga la jop. Bad ngan sa wanrah ïa ki development kiba pher bapher ynda nga la jop. Kumba nga la long ka MDC naduh 2009 ba nga la trei shitom ïa ka Nongshken constituency hapoh ka jingïalam ka jong i Sir Prestone Tynsong, MLA ba don burom jong ngi jong ka Pynursla. Ngi ïatrei ryngkat ryngkat ïa katei ka thaiñ ban wanrah ban kyntiew ïa ka Pynursla constituency. Wat nym sheptieng paidbah ba ïeit. Ngan nym leh kumta bad ngam lah hi ruh ban leh kumta, ka long beaiñ. Ki dei tang ki nia kai suda kiban pynthame, ban pynkulmar ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki paidbah kiba plie. Bad sa kawei ki ong hana ngan rah noh ka district shatai sha Pynursla. Kin sa ïatrei lang bad Bah Prestone bad kin sa rah noh baroh arngut. Wat nym kyrshan. Ka district kam dei jingïalehkai mo, kumba kren ma ki. Ïa phi pyrkhat district da tang nang kumta ban rah nangne shatai. Ngin sa pynshai ha i Deputy CM ba don burom jong ngi. Ngin ym lah ban leh ïa ki kiba ym wanrah ka jingsngewsih ïa u paidbah. Hynrei tang kawei kaba ngi wan, ngi wan tang kawei ka thong kaba ngi kwah ban shakri hok bad ban wanrah ïa ka jingkylla. Tang lada kata ngam don ei ei ban ong ïa phi paidbah. Bad ko paidbah ba ïeit, ko nongkitkam ba ïeit jong nga, bad ki nongkyrshan kiba don lehse hangne katto katne. Nga kyrpad rit ïa phi, mih nangne, leit da ka jingsuk, trei shitom. Hooid phi lah ban duh thiah duh dem na bynta kane ka kam, hynrei wat duh thiah duh dem na bynta ka result ha u 2023.